joka HSPDP Central Body bat kham tam le kum ka dukhot joka cha tin riu hi adan ka ban penrem jur halor tu ka shi blami ka bala tho di kong Elizabeth Matthew Nongbri ka bang UI ka tarik arpo riu tarik Februari ajar pesau ka ba ida address ya u Dr. Jitendra Singh bade u Minister of State jongka Atomic Energy jongka Sarkar India hangtung UI ba ila penpau ba ide founder trustee ba chairperson jongka taka NEST India mo ka North East Sunshine Trust ka ba kila register hau snem ajar puar ka juga porang turu ikam ya lejong ba ide ka nong tre ka ba khmat jongka BJP ka dei pe ya kita ki jat penririt pat dan kita ki minority morcha badru bai kamru ladai kanong kit kam ka bakhmat na du arjar khatsan ka BJP tekai bang UI ka to ka shiti ong ba ki ka ikwa bakan don biang kata ka jingwan ti yo uranium ka de kari khasi ka ba e jongi kum ka party hi akwa ban pha e khubor ka basai sha kani ka NGO ka bala yalam khmat de ni kong badru sha ka sarkar badru sha ki pat nong shong shnong jong kari khasi nginom la banlen ladangi kertiang din unong seng jong ka party u lead mai huping stone lingdo de ma u bala champion la ne ula job e ka dauba ban persya banti uranium hang ne po rikhasi ka jing job ban persya banti uranium hari khasi kamshim day ka journey la ne ka jingya leti ka besuk kamshim kut tang ka baya kran ba ka sarkar India uni unong yalam jingi ula haban le buat sabari syaki conference jong ka world uranium hearing ka bah pelong Germany lalit bun keleng kijaka sabar jong kari India ru ban appeal banum sya banti uranium rengkat ang tu por da ka burom ban ilit pastor PBM pasaimon baru ka jing slok ti jong ki katu ka ne kiseng balang ban gila jok ban klem sya banti uranium tekum ka party hi akani ka kenti pementangi ke threat abang UI tengi kwa ban pha ka khubor ka basai kedar ba ni dalele horkit hordam tada ka sarkar India kamut bon wanti biang uranium ka ri jongi ngin persya wat ladangi ban hap ban let ban shim na kanu ka extreme step ru bon ki keno agani kenti ka bementa ba ka party jongi ka ya trailang ka sarkar le si kin mudur bangin ya pen ni lagi jongi nongrem henre nga kwa ban ong ya kanira ka pasai hoy ni tre ba ka sarkar ka party ka jongi ni tre na mar midon kam ya karoi ka par ka bangi song thu ka jingdon kam jong pat ba constituency ka bangi job reha ka baya day bat ki nongrim jong ka party melayeng ka way na ki nongrim ki mat ki ba kongsan ka party ka yeng ba haduk menta nginum sya banti uranium ya kata nginum kubum ngin ya kren ba ka sarkar lada ka por ka don kam yengi bangin ya kren ba ka sarkar jong jelak sarkar jong kari India bangin num sya banti uranium ka wei ka ba nga kwa bangan kentho alor kutu shithi jong ikong ka banbu ro dak jingkli itu ikong le sebin ai ka jubab ka bang UI itho ang tu ba ka jingkhang banti yo uranium hakini ki snem ki bladet ka dei na ka daw ba ka jingyo nong jongno re jongno ko ang tu due to vested interest mo tinga kwa ban kli jingkli ni ko manu ba la yo nong na ka jingkhang ti uranium hakini ki snem ki bladet